kasih ngadon hang ni po nong kelam wildlife sanctuary kaba don hang ni po Ribhoi district kejingwan hiar jengi kalong mentah kasih nak kaliang juga ni ka Green Tech Foundation kilawan hiar cakani kathan kenang bakin ya kendu ya kita kinong yalam shnong ki badon hakini kithan ba kin ya keren halor kejing thu jong ka sarkar ban penya ya ki katu kan ni project ki badon nak bentah kan ni ka sanctuary nak kaliang jongi ngilayo ngin yo ban ya keren ya ki ni kinong yalam jong ka shnong bat kumju ya ki nong yalam jaka ni ka Green Tech Foundation bat ngin sapin sengap ya fi ladang abatai halor ka jing persyak hi jong ka Green Tech Foundation haringkat kini ki nong yalam shnong halor kini ka project kalong ba kila penpau ba kani ka jing thumu ka sarkar hi kan long kum ka wei ka jing penwit ya kimrat klau ki basa ha kani da ka jing wan jong kini ki project tingin ya sengap ya ka ka ba ki persyak bat ka ha ka ka nong rem ba ki persyak ya kani ka project jong ka sarkar ka ba nakaleng ka sarkar ka lawan ra kanang bat getiu ya kani ka yo ka kot ha ka leng ka kam jungok ka perthai ha kani ka than kajingwan ya kajingwan ra ya kani ka project kalalong kumbawan siteng mit kila INOC se ya kani ka project sodor pila INOC kani ka project kadon kajingwan nakaleng sarkar banwan ban ya kendu ya fi swap kin sedang yang project ka forest kadai tangka implementing agency kabar penyaj ya kani ka wildlife kadai tangka implementing agency ka authority ka ban supet ya kajinglong jaman kani kam dei try ngilong try da mangi kinong shnong ngilong try da mangi ki rangba shnong ngilong try da mangi ki raj ki hima ya kani ka jaka kum kinong shnong te bakam don kata kan bakasa long ha kani ka dur ka sami kejing bom sengu tenat ka sami kejing bom sengu shengan badal da ka don kum kataru ngam tharai ba ki shnong ru ken pediang namar ba ha pedeng jong ka klau nong klam kam dei te bapin wan ra ya kani ka project wan ra shabar ngingi ai alternative te om dei bangi ong ba ka gerintak ka yang ba pi wan ra ya kani ka project em ngim ong gum ta ngi ong lada pi don ya kata ka pisa kata ai ya ki shnong kin ya shna saudong ya kani ka anong klam kin promote ka tourism ngi idon kamru ban le da ka fencing ya kani ka klau barok kawai balai phim chule kumta tei kijing tei sabar om dei hapadang klau tang kawai ki sulong no bala da pisngo ba kani ka mat kandon ya ka jing ta kandon ya ka jing penjot hadin habut pe kata hi kadai ka jing keli lapin mi am sakmat henry tang kawai ngai suka ban ong ba ngin numburi ya ka jing sha ke ka bajia hatai po lum snong is jantia ke ka bajia ki wi jaka bakini ki brew ki corporates ki bahe spa tengkong ki wan ban jam silang kejat hadin ki yo ban jam ar kejat hadin ki yo ban kam trai bat hadin ki yo ban control senang kumni na Green Tech Foundation lel da pikiran ye kitik environmentalist ngidon ka full set jong tem kajingwan jongi hangni hapo kani ke jaka manta kajing ya lumlang ki sordar ki sekretari jong ki hima jong ki indriu snong kam dei kajingwan ban penbor ngaman ong biang saisen kanang ba kani kan long ka basai kadai tang kajingwan bangin ya ther henry ka basu tanat kalong ka bami na karai menta kasngi kalong ba ngimla ban pediang ya kani project ha pedeng jong ka klau nong pelang ha pedeng jong ka klau nong kelam badal da phila ai hasau dong jong kani kadang dei taka senjam ke beningkong badal da phi perkhat ba ka Green Tech Foundation ka shu keren kelung kena pinsi ya ki ki bangin sa move nang ni sakmat ka kerteng jonga dei shanbor rani masong asa hapo kasnong sokwai bat ngabat ru kum general secretary jong ki nyoteli kisnong ki badon hapo jong kane ka right sokwai fi kalong shisha ka bas ngau kendit marsin yo snow ba ka sarkar ka wanra ya kata ka project hapo jong kane ka wildlife sanctuary ka badon hanong khalam te ni snow kendit hak bai de ba kane balai kata ka sarkar kamla ban wanra ya tai project hakiwi ki jaka hakiwi pat ki benta ki badon marjan bat kane kasnong ga ba hap sini ko area jongi thause ga ba solongo kalong ba ka sarkar ka don ka jing thmu ban wanra ya ta project ha po preng khlau jong kane ka nong khalam te kumba ngi gi basa shane ka dong bat ka than jongi shane ha badon kine ki sik ki ding kane ka khlau ka ai sipun ki kil air ki ba Rimen sim yangi habadon ka jinjabo jong kane ka khamtam lei kane napo ki kiler ki ba jakhlia napo ka borni mo kom ga borni latip shai bade ka industrial area ki ler jabo donbok no menta ya badang don no kum kane ka khlau ya ka ba ke jabo baro kadang tan kane ke khlau ki tap tengi kum ki badon hangne ngimpat don kata ka jing sitom
kajing pang kabang iyo nginang iyo ya kal er ka bakhoi te nga syukwa ban ong lane ban pasat jimut ha ka bay na benta ka sarkar ban ya ka babu lane ban thau wan ra ya tak project hang ne hapo padeng khlau ka sanctuary hane hapo nongkhalam hato kambhamo ban kerno daki wall fencing jongka ne ki area ke boundary jongka namar bangi ki basong basa chane haka sitang mit sitang senya ngidon kajing shongsir ba kini ki marat let's say ki wan ban tur chapo kisnong ki thau ki jongi ki wan ban pendu haka ing kasem ga jongi henry ngimla ban tip ngimla ban stu haka no kono por kila banwan te kumta nga kentu lane nga bu ya kane kajing pat ya ki sarkar badai khmi ya kata ka tourism la banong te bakin shimkhia ban penbha lane ban ker ya ki wall fencing khnang bangi ki basa chaneru ngin yo ban shong suk shong sang ha kane kadong bat ka thain ga jungi nga na kaleng ke jungi nang ne ngim khang ya kano ka project ka ba phiwanra hinrei long ka bangi su si pat ba kata ka project phiwanra ha padeng khla phimut ban tei ya kita gi guest house kita ki skywalk padeng kalung ka jing tu nong ga bakhrau namar ba pihak ban ti ki khendeu pihak ban pom ya giding gisik te kata kalung ka jing tu nong ga bakhrau kan te lada mangi hi upai ba lada ngim suthu lane ngim kendit benreu te le se sisin gane ka khlau sisin ka sni bagane ka khlau kan sa selen no nang ga jungi kum ki nong song ki badon ha gane ka area om bang isu keren tang da gane ka kitin henry nikloi ban yelek ban lekmi hadu kita ki minister ki badai pej bo ki bor bahlor ban le ya kendu markmat ban ya keren ban ya taisani bha ha bai dei bat kata ka project banun ra hang ne ha ka bay dei hi bat kamat jongka nongkhalam wildlife sanctuary nakaliang jungi ngilabut din khiat ya kane kamat bat ngilayo ban ya keren ya u DFO Khasi Hill district ha ka ba nakaliang jung la pentip singi ba halor kane ka project hi arsnam menshwa nakaliang jongka eco development society kala wan ra kata ka DPR bakin wan ra kata ki project hak hapo jong kanika nongkhalam wildlife sanctuary indrai kat hadu mentahi nakaliang ka sarkar kampat poi hak nu kata ka rai namar nakaliang jong kanika society ka klam patwan syakmat ban peni kita ki project bat nakaliang ka sarkar kadang don kam ban bishar shwa ya kini ki project laki ilong ne am ban trai ha kata ga jaka de nakaliang jengi hingi layo keren ni ke ga bai don ban snow skap hakan ni keren. Just to start about this activity, eco-tourism activity, it is this Nongkhalam is a protected area. It is a wildlife sanctuary under Wildlife Protection Act. So any activity such as tourism activity to be carried out in any protected area, that has to be part of their management plan also, and there should be one tourism plan also for any protected area. So for Nongkhalam, there is a tourism plan is already in place. In that, activities such as safari inside Nongkhalam is permitted. Some activities such as boating, then river rafting is not inside the wildlife sanctuary. It is on the periphery outside. So based on that, initially maybe 2 years back, we received one DPR from Eco Development Society about the activities to be carried out in the Nongkhalam Wildlife Sanctuary. Now the activities whichever will be carried out in any protected area, that is eco-tourism activities, that has to be carried out as per eco-tourism guidelines issued by the Ministry of Environment, Forest and Climate Change. So these activities will be permitted only based on if they are in compliance with that guidelines. Halor kani kamat hi ke ka ba pidon ban pensngau changi skobha ban comment ha kini ki comment ki bala bu hapo bat nakaleng jong u forefront media hingin dang yai budin ya kani kamat nang ba pin khamsai te kat hadu ngin daya kendu biang mangari lendamani ngai ku baipi